Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hakato kapur nga job ya ke election ka banungkong hawa arjar lai. But hakata ka jing job election ka banungkong jonga. Ni don ka jing day ka jing jan bat I malapang. Kaba kam kerpang hakaba hakato kapur ikot kerpang yang amari job. Ba ngadlong u Minister of State. Bat ngan haban assist suban I. Ngakan mau sa BI yang ya ka planning department. Bat ya ka kawai ka planning bat ka baar ka industries bangan assist siya bat hakato kapor nga mau AI ka independent charge de ya ka arts and culture te I malapang nadu ka kapor I guide yang ilalong kaju kum mentor jonga o ba jubatay kum no bangan banron ya ka government banron ya ka department kumno ban handle ya ki jingdon kam jong ki pajba apok jela bat ijo ai ki training ba per ha ka bangayo shibun ki jing bentoy kum u politician bat kam tam ha ka ban syakri hapo ka syuki kum minister rengkat bat I tengah sien bakalong ka jingker ku ka bakraw yang ha ka ba I malapang ila ai yang bangan long kumne ko bangan long nanda. Dengan try ka jingklad jong I malapang kalong kay ka ba kta sibune nengkong yang bat ya ki pajba jong ka jela brokoi bat kang scam kam tam ya ka Riboy district brokoi. Ilalong kumukpa kumukume jong ka Riboy district bat de mairo ibarara ya ka district ante Riboy bat ilalong sisya uwe na kinong yalam mo bakraw jong ka district bat kumju unong alam mo barat ba jong ka jela jong I barokoi hakaba kum mga ong epi ha ngayo I yamta kolong undonsu na kini ki rurang ba kini ki leaders ki barim gu jong I na try ide satang malapang iba kado iba ngasngo ba ka jingklad jong I men kalong ka jingdu ka bakraw yang I kum ka jelai barokoi den rei ngidwai ba blay undon kan namar karta jong I kabalhe karta jong I kam syashu bat uban jerong ru ulai bit ban khot no ya I shaladi de nakrmen skem ba mai patru in kerku kerdo ya kajela yangi kibadon kibayalam ya sorkar igi pajba jong kajela mekalai barokoi bangin nang bit nginang biang hakini kipor bat kisgi banawat abi ngakan mau sa akato kapor ba I hapok jing alam ko jong I malapang kadai ka ba ngi tau ka banungkong ya ka State Women's Commission hakato ka por de hak por malapang pengi warna I kata ka at ka ba de ka State Women's Commission bat ka sin ka banungkong ru bangi ijid I malapang banungkong banlong chairman ya kanika State Commission jong ki kentei hapok ajalai kato kada ke ba pensak kan mau ini hapok history jong ka jela jong brokoi ka benukong nga subon penpau ka jing susi bat ka nakaliang jong personally ka bedi bat Dr. Diti Lepang iba mdei ta mga kedu I kum u kolik lan uparan MLA hapo ka house de ka jo ko poru don ka jing dei na kaliang jong ikurim jong I iba ni don ka jing dei ka bajan bha te ngasobon ong ba ka jing klat no jong I ka long ka jing du ko bakraw ba ya ka om tang ya ka jing ka sam ka jong I rei ya ka jelah kunju borok ko kerpang susu na ka banta karibhoy kada barang kowe ni district kaba I mi ilong kum nom mat ti hakatu kasnem arja pra ngidang long na awe nujor bat ka karta ka jo I rei nga sowan ong bangalong we ni kibadon pok ha bangin yo banyalong rengkat kum unong mikmat rengkat bat I ha ka house ha ka tu kasnem bat
ngayo iki babaro iba ngishu yo sngo haki por iba swau arjapra ya ka jinglong ya ka jingyat lenti ke jong i kum o politician haka state ke jong i barokwe te ka wei ke banga so ban ong ni ban pan pau ban kong e ka long ba ilong wei ni ki ba kmat e ba don ha pen ka jingko jingkhia bom jupang bom justam but ba pen pau shai ba hadu bani ka khlimat ka bomanta ka ba le ka khlimat ka ba khaddu ka ba i klat na ka parthe ka karta ka ba dadang ambak la ko ba dai pulai ka sam snam ka ba mot ka dei ka jingko jingkhia ka ba kmat e ha ka jinglong jing im jong i kum uru ramba wei pat ka bangayu i ka long long wei di brio ki ba smart ba sting ba balong committed lene ba IT yeladi ha ka bede ba ki kam ki jam ki bede na ka banta ki pai ba bat ki kam ki jam ki bede na ka banta ka state ka wei pat ka bangayu i ha ka jinglong ka jong i ka long ba long wei ni ki lida o balong kloi ba ban ye kendo yanu la ka long ki barit lani ki ba khrau ki ba he ki ba hai lani ha ka no ko rukom ru long wei ni ki ba kloi ba ya ka ban pli ya ka lenti ya ka lat na ka banta ba kin yo lat ni kedui i wat ha ka ba I don kum chief minister ka state te ka jing shaden ya ki kam ki jam baro ki ba I kum u nong yalam ila la se na snoban ong ha ka ni ka por ba ka long ka ka ba I mean sim yangi kum ki nong mi kmat ani ki nong yalam ba ka ni ka juk ba manta bangi dei ban bot ya ki dinjat jong ni uri ramba namar ba ki kam ki ba I ilale na so ma shu ya ka ban je dan ban nyo andre ki da pau perthe ha ki tu ki por ki ba ilong kum un kman te wat hadien jong ka jing song thai jong I na ka kam jong ka politics ban ya kun ya ka election ru andre I don menta ha ki level ki ba phe la ka capacity ki ba phe ban long uta ubanya ai but ai bor ubanya ai misim ubanya ai jumot nakabenta kabha kamiat jong state orang boy te ngit scam ba hakom pun ke por jong jingdu no jongi ya I barok iwe ngi don ke jing sanut ba ke jing benut ndai to ai ba ki kam ki jong I ba I ila trei ba ila pendak agi tu por barok kinlong kita kidak sin ki ban ai misim ngi patung baju pengkan mau ya kipor kibenangwan cakma. It is a great loss. I know him from the beginning of my political career. He was less of a politician. He was a statesman, a mentor, a guide. Though he was so senior and he was at the helm of affairs of the state as chief minister and other capacities. But he was having abundant time for the junior MLAs like me. And whenever we approached him in any occasions, he listened us very carefully. And then he used to guide us what is good for a legislator and what is not. I remember when I lost my election in 2003, I was in my constituency. That was a flood time when he, being the chief minister of the state, visited those flood situation in my constituency. I was not home, but he sent people to that village and asked them to bring me to the circuit house. I came to meet him in circuit house and he told me, Mandal, let us work together. You come to Shillong, we'll sit together. I came to Shillong and I met him, being a defeated MLA, first timer from far away from Shillong. He gave me guidance. He accommodated me in various capacity. And from thence,
every evening we were having discussions in his residence. He never said no. From 6 o'clock in the morning till 12 o'clock in the night, he was readily available. He was so punctual and so disciplined that whenever you wish to meet him, he was readily available. This is the character which is very difficult to get into in a person of having so much responsibility, so much work to do for the people of the state. We'll never forget Ba Lapang. He will be always with us till we are here in this world. We all the friends we were discussing about him. The day we heard that he is no more, we all felt so bad that a mentor, a guide, and a statesman has departed from this earth for his heavenly abode. Kebonengkong ning syap kalongkum ka jengkendet yangi bat kawan ra ka jeng sosi amar bengila do yo wei uriu sampang ubriu badan ka jikit kle ubriu ba la bania trailang bat ngi ki bedang kham khna bania nuja bakarta juni nyim so pher lada yasong bati banong ba ila long senior ni di junior ile kumjo yani ndon ta ka jing pan so pher ba ni de ki bedang kham khna yangi be in na inum da buram di buram kumjo bat ki bon ki ke ki benglayo jing kai na i kampaning kong ne ka ba isnang yangi ki bedang ki nong mi khmat ki ba kham red karta yong ba buram me ka por ada ka program jo pi ka dai shipho bache pidi ban poi kum no san shipho minute chua kata ko i ka bang itnat i bat ka ba wat ni bedang kham red karta ro ngapet yo bor nang no Lumar pin plate drum bache mistake inilah ladap kre ladap krum tapi lek khadar bache de metro de pidan kami nang la bani kedo te ngai ba imat kadai bor bau wahyu ble ngai ba imju thai te kita ki blong pan ai man siam ini bat ngasko ngila do ya o ma statesman ubre bom paju tang chi sit ni ram election le se na ki daw ki ba adien bila le kam rat ba pan ai district ya kare bhai ya kan tole se dan dai di beri bom ju kamram election te kemot kadi ke pani ba ki pai ba ki ye je kam tam ka thain ri bhai ki ye je but idan ka sap kum unong yalap kum orator ma dekin pareng yong beri bala ban kai ka badan ha ka jumul ju perhat jungi ban pan soi ki pai ba pat bobon ki basngap ye kemud kilong kisai ke ika bai kwa ban keren kamdon kono ban dan ong ba are je keren jogi malapang nim so shai ne shai be kadar ta gade ka koi ka sap ka ba yi bai don le si ka di ka sap bo blai trekanda la ka pang di te ngatrai ka de ka jindo ka ba kraw ya ka state te tandai to ma nomar ba le se ma ila ka jing shakri blai trekanda la byang ni di banwan ban yo na ka bainong mon jing tres tom jani tengah thai de breu blon ra buram ya ka je breu khasi jentia de tai gri boy breu blon ra buram ne kari khasi jentia lamba jong ni de se ka ri india brokoi manum not ban ong brokoi ka parthai de ri india brokoi kala itu ya ka je breu khasi de lamba jong ni tengah so gede ke jingdo op kraw ma pori malapang danglong chief minister idanglong nong yalam idanglong mla kemut ia kendo lot yang ibar khat kinong trekam parti ida bo kapor i la pha phone ha ki PAPS jongi bai malapang ikwai kendo ya pi kano buje pilai kata kadai ka pejinglong jongi malapang ka balong ni so jan ni so trai ni so ko ba niruk ngilong ki badon kam teh long ka ba ngilong ki ba ngila banino senyang mut man kapor ngi kendo i tang su khamja riong ilakli le phija pinjuan kai pinjuan mi teman kapor hingyo ka phone call na PAPS jongi hayeng
ba i malapang ikwa bani kendo ia pi bani slok atu kan ne ki kam ban ngilayo bon ka jingi kai nei kumong ia pi ban buram mi kapor ang ta ban sim khia bani jan ma ki pai ba dei ban changai ne ki pai ba pidi unong tre pai ba pidi bani jan ma ki pai ba te kata ki kai ke ba ngio ka jingi kai nai malapang te ngaso kita ki jingi kai ilong ki jing mantoy ni ba no bangin a ki jing sakri ma khambyang am tang constituency le jong de ya ki jang lar por ko nang ne nga kwa ban ai ki jing solem jonga ya I san amethyst am ta ya baluk ki khun ki ti para persa ki siu ki kur ki jai ki kha ki man jong ni malapang tengah song I doi bo play na ki jing cha thai ya ka museum jong ni bi yo ki jing cha thai ki bom jong tang de ne ni pan pau lem ki ji so lem jong Agak jing ya jing ti jong mde tang hadin bangalong politician ngalong MP jing sia ngai kendo yang ye ba lapang nado barang tre kumu SDO apa pludi lang ba jong ba oil no fudu akpor ba ki tre lang dem I ba senokong ba yalam nga sa Delhi dem I senokong ba yalam nga sa Kasonia Kandi te nado ka to por nga I ba ude ubreu ba per ba namar ba upersang ban grum persang ban pengkiu yang ki perlok temde tangang atrai to por ba chal si ba chang pliang ngirang de ki government servant re yalam sing sete uang ba kani ke pan long ka jing sedang kenang ba ngi de pan yo ki bru ki pan bodin ndang ila kut kopor tengah kemausa ki jing ang jong I te ka to kopor ngin poi perkar bangan long politician re ka jing yo I jingai jong I jing yang ti jing ang I ubriu bodon kemensim ban yarap briu pa amde tang competition re briu batip le ki ong kata ka we ka kabaar bolong ban yamai ro long hi ban ya panmap ro long hi sneng ro long hi phinde ya bet kanu bat I ro pi bakla usneng takatang yo jing hikai sibon da kaba de lang bat I bon ki ba la yale chadel hi lawan keleng te teng asio ba lapang de tang kamu tango perlok dan MD tang kumayu de tat kumu no hikai ro ingi ba nakapor sa kapor nga kamao kapor ba I ong nga ba de ban yele election MP ewan new ba jem step siying ong ba medon ka quality medon ka pisa tabelay mem yele hi tangam poi perkat nga takapor ngampat ngit rahan rai hadin daki pengit nga ngit takajinga inti jong ngabat I nga singaw katakat ong ba hado kapor be elect sa Kasonia Kandi ban penlong minister nga takata ngasyo ngadon kajing songo hado kata ba lapang but nakapor sa kapor ro mi iro I sayong hiba namju kamyo perlok kumomeo bala ban senia teka imat kata gavip lang kaya jan kaya deva ngasyo yu singongo hado kata manakani hapor be pang ngadon supo Amerika ngaklem yo ban wan haying re to si mare wan Amerika te national don box swaba in club ngayo ban lek PJI but kabasyo per kendiat kalong ba bla iphone ngai ong de ba lapang la serious believe in one te ngala mud ban thia ngakino ne thia mariwan nga hadin chicken tayap no te ngala mud ba tip kade ka bor jong blay ka ba pembor nga ban lek at least ngadang yo I por pe dang in ngakremen ba kumubriu bala tre barok cikata ngaklem artetin ba kemensem jong I kandon badublay kawai ke basai ong bahai ba lapang kade ka dawai ba jong ka jing job kade ka jing yasha ni de ban long kum kasni hati sai ong ma de ban long ki berben kasni de ban snap ya ki jing ong jong ki wat ki bahajan hang yang tar ting ki yalam baklahi ting de ban snap kita ring de ban reason ni de ban perkat ha ni de ban tip ke bangile te kata kawe ka ba yang bat ka ba ar kalong bai and keren mano de ban ngap da de barit de baria ke don la ka hok ke don la ka voice ke don la ka jingut ke don la ka experience te ni de ban ngap ikitaro namar ba habakat do hi ke de barit dan de behe ke don la ka jong ka jing start te ni de ban perkat de ban ngap hai kata ka bagi sai ong barbor ini de film de tang hapo ka si jantia kumu ba lapang hi
ngala apoi barok ko ke Indian ola apoi keling-keling im yo priur kung ba lapang uba pej ki barit berbehe uba la pan hagono kono kalawel te ka jingklat jong itu ko ban ong no kam de ka basuk ban pendap ka jing thli jong kam tam ha ka imlang ka salang ka jai meru jong ibaro ban mi do wei ludar kum ba lapang teng afrai kanang simpor le ni kadang ingi kata kadau ba barbori sai ong ba nyap grum ki ba kham samla kanang ba la kolong kupta le grum ma kenaro ban poi haduk ka level jung ite ka ba ka jing thli kan don ba kan simpor